Larangi kelakat no kanoru syabar klempep nginom yu amat ya kacing suk. Nginom yu amat ya kacing kemen. Kabakong sang kalong kemin kela ha kacing mensim jungi. Mat kani kata kabau uyuan ni sukot uwer yang ngabadi pi. Mat habang idon kata kacing kela ngin sayo sngo ku mangiyo sngo meneh kacing pule ka banengkong. Baro kin saim ha kacing suk da kacing kemen. Kacing pule ka banengkong kong ukla bat ukun kun sniang kinya dem lang kinya lekai lang mo ki hati baro ki merat ki mereng kini im da kacing suk. Kata ka bawa izaya ukren kacing pule banengkong bene kan urlong ladang ngidon kacing kela ka bamut ke. Ladang ngi iwe pe iwe ngidon ta kacing kela. Ha kacing mut jing perkat jungi. Langi kela ha ka rukom im rukom long jungi. Ngin sayu omat ya kata kacing suk. But kacing pule ka baar kasih tish ki roman ka ong kumno bene. Kane kacing kela Hoat kalau sedang lembau yo anis wala persang ban penai kata endika kela lembah kajing wan jung pun ublei kajing ngej hau blei ngini ban scam kajing ngej hau blei dang ikwa ban kela ke bamut adang ngin kajing ngej hau blei kamen toy ubingin kela ke bamut nginum lahir ban kela ke bamut hakane kajuk jungi menta kabangila syania ya ki teknologi ban ya ublei syai ngila ban kela ke bamut kadom don ka traffic kadom don ka slap tak tahu ngong bunsin ngaru dalade ngahap ban kelai kan kacing long mo kacing ngej hau blei kalong ke ke bakong san hado kata kabangila ban kala kabaar kade kan ban long ki bas ngoret uyoanis ha ka gospel ko ngipule men ta ka sengi Ukraine ya kata wong wei ubaka ubawan hadin junga ukam krau ban yanga ngamlong ubabit wat ban ra ka juti jung uru Aduh kata kacing kren sengurit jong Yohanes nong penbaptis. Henry habangi pek pada hakane kajuk jung ab jung pi menta. Bun nangabad. Manga ngimla ada ban long sengurit. Ngi kwa ban long bos. Ngi kwa ban sun syare ka patai ber hok kawai. Mo. Lada pidi vitamin man nak sengi. Lada ngi di ka dawai ka penjemnut man nak kentaru nginom kela ka bamut. Pada ngimdon ke connection bat ublei. Tang ublei ubala ban pen kela ka bamut yangi. Nah kata kadau ngide bendon king kita ka relationship bat ublei. Ngide bendon king kita ka connection bat ublei. Kenang mangila ban kela ka bamut. Bat habangi kela ka bamut kumangi yo semua bende kajing suk yo kajing suk. Bat ban yo kajing suk ngade ban kela ka bamut. Bat ban kela ka bamut nungkong ngade bendon kajing ngek ka scam ha ublei om haki teknologi. Kapaar ngade ban long bos ngorit. Kamentoy bangong ngade Kristen Katolik. Don kibriu kibi nga father ngaro ngade practicing Catholic. Kamentoy bangin long ki practicing Catholic na bangin pediang communion man lagpor ladang ngimde ki bas ngorit. Tingini ban long ki bas ngorit. Bat kabakat du kabat bakong santam kade kita ka jinya day bad ublay ka jing duway ka relationship ka connection bad ublay habangi don ikine klempep ngila ban kala ka bamut. Bat andangi kala ka bamut inyo ka jing suk ka jing imjingi. Berkatakan ka Christmas habangi umat ka jing suk ka jing imjingi ka Christmas ka ja man la kapor. Balada ngimi umat ya ka jing suk ngimi umat ya Jisu takamot lada ngiduay novena ars pas dembru nginom yo umat ya ka jing suk nginom yo i ya ka Christmas. Ditongin long ki Kristen ki baya jan bad ublay ki badon kata ka relationship bad ublay ki Kristen ki ba jemnut ki Kristen ki ba klan ka jingej ublay. Ngila ban kala ka bamut ngin yo umat ya ka jing suk. En ya ro yo Jisu Christ. Junom la junom. Amin.
ngin ya kerpat ya ublay ukpa jungi ubalapan pau ya la kabor berkacing ik haba upha yangi ya unong pen iem. Kajubab jong pi kan long. Tuan hier ko try Jisu. Tuan hiar ko try Jisu. Nagam tau kpab khu jungi bishop jungi kilingdo katekis jungi pada kajing alam jong mensem ublay hakipor baro kindup la man pendep ya kisaindur ublay bakwa baki breu palapen khamti haki kin like im tuan hier ko try Jisu. Tuan hiar ko try Jisu. Nagam ta kene garim baik stan jungi bangindup la ban im hak jing suk jing sain pada kajing ya dai jing mut silenter da kabaya iwai pat pada kaba dai ban le wan hier ko try Jisu. Tuan hiar ko try Jisu. Namta kirim Pakistan baro kibom don jing ya teli kawai bakindup sotu ya kajing sniu baki wanra ha kabalang parhalade da kajing ya pai wala ban wanra kajing suk ha kibreu parhakalen Wai na kabenta kajing temu jungi shimet. Kopa ngi aingu yeme bemela ai hangi unong pen iem ubadaw mensim jong me bat unong lam kubor kajing suk. Royarap yangi hagane kapor adven ban trei na kabenta kajing kala kabamut kabapura bat ban iej ikimen kipara jungi kumba me iej yangi. Ngi panya kaneleng bau ju ukres utrai jungi. Amen. Duai komen ko para bagajing kinya jong abad jong pi kan long bapliang hun hakmat ublay ukpa badon bor baro. Tu try pliang yik jingnya ni ti jong pi nagbanta kajing ro kapurom ka kateng jong u kajing man ko yangi bade ka palang bok chu jong u baro kawai. Kokpa ngimlong ai klem mame. Haba me priang yik jin trua bad kajing duai jongi to te say halor jongi ya kajing suk bad kajing isen jong me. Dau Chris utrai jongi. Amen. Until yakisha utrai. Gongin ya ngu ya ko blay badon bor bad bam cukut. Ka shong hok bangin ya ngu ye meman ka por bad man ka jaka. Dau Jesu Christ utrai jongi. Habau la pelait yala de. Habau la penrit yala de ban long briu. Ula pendep ya ka sain dur jong me. Barulah pli hangi ya kalenti kajing pen im. Mentang idang syarai bat ngi yai ap. Ya kapor kajing wan pat jong u. Habangi kermen banyo ya kajing im kabala hakular. Dinama Hosana. Hosana. Hosana Shatram. Lengbat bertegi dah, dah burung
shisha melong uba kuit kutrai ka temei jong ka jing kuit baro. Namar kata ngi karpad yame. Jo pen kuit pen kentang ye kini ki jing terwa jongi. Da ka bapa ayo mensim jong me kum ka umjer halor jongki. Makin dup kalalong yengi kamet jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino iu. Badala ka mon sengo baha ula pediang ye ka jing sha shitom. Ula shim yau kupu. Pada ka ba ai ngu yeme. Ula kedia iu halake sendran uong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane ka long kamet jonga. Ya ka ben IT na ka ben ta jong pi. Shim bato di na kane pi baro. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang bat mai bat bam jukut. Ya ka ban pen mi na ka ben ta jong pi bat jong ki babun. Ya ka ban mat iki pop. Tule ya kane ban kan mau ya nga. Kajin maya jong kajin ngej. Jong kajin penim. Ngidai ngu ai dem namar mela nyo yengi ki babet baniang hakmat jong me bat ban syakri yeme. Da ka bas ngorit ngi karpat yeme. Bangi ki bayo abenta hakamet berkasnam ukres. Ngin long ki bapen ya teli ka way daw ben sim bakoy. To kan mau ko try ka balang jong me ka bla phyang hasat lak ka pertei. But pen janai ka ha ka jing ye. Rengkat bar Francis ukpa bakoy jongi u Victor Bishop jongi bat baro kilingdo. To kan mau lemru ye ki men ki parashin rang bat kan tei ki balayo tia da ka ba kermen ye ki jing mipat. Pada baro ke bela klat no ha kajin yesen e jong me. To pediang ye ki sha kajin shai ka khamat jong me. To yesen e ye ngi baro ngi karpat ye me. Kenang barangkat bat kamaria tes oti bakoy ke kemi jong ublei. U Joseph bakoy ukurim jong ka. Ki apostol bakoy. Bat baro ki riu koy ki belapan song bahaya me pateng la pateng. Ngin dub long ki babit ban yo bentalem ha kajin em bam jukut. Ban ngin yaro bat pendon burom ye me. Ha kajin long ka we jong umen sim bakoy. Baro kaburom barkaji nyaro junom la junom. Amen. Kumbala hukum yengi dong dong pen iem. Par kumbala hikai yengi dah ketin blay ngi nut ban ong. Ko pa jongi ubah peneng long ka bakuy ka keteng jome. Kan wan ka hima jome. Kan long ka mon jome. Hagan daw ubah peneng. To ai ngi menta ka jenmam jungi ka bala ka sungi Jongi kabor bat kaburom junom la junom. Ko try Jesus Christ me bal ong ki apostol jome ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga nga ai happy pat pe ki pop jungi Henry jing ngai jong ka balang jome bar ha ka jing subun jome to ai ka ya ka jing suk bar ka jing yatli ka wei ka kum ka mon jome ma me ubay im bar ubasun shar junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kan don boro bor ringkat bat pi Ringkat api. Dong itu wai kedak jing suk iwe pat. Hakmi ukun lang rod jong ublay, hakmi ubakit no ay kipop jong kapertay.
So kita kibala khot syakajing kawai jong ukun lang bron. Ko kan rat ngamlong ba syong hok ba men wan rung apo ka yeng ga jonga. Henry chuang tang tien tien kamen bat sim kamen sim jonga jonga kan kan sakya hi. Kamet kasnam kres kan ring shal jing imbam jukut. Amen. Kumbakas kay katrang kawabas urba penjasnya. Tado nun jonga kawat katrang yami kenran. Try one, joya kadonu. Kabagai trang ang yami. Tungin ya duwai. Kokpa mela ai yangi ya kajin bam berkajin start na beneng. Tohi kai yangi ban penun kam hok ya kaspa bat kajin start jong kane ka perthe. Kat ba ngi ai wat ban nyau kor ya ki ba kan jabneng. Tokar ku ya i Joyce Umdor bat ya i Ambrosius Kriem. Ya ai ki kajin ko jing klein badru ya kajing hun ha kajing im jongki kajing ku ya kaying kasem baru kun baru men sim bakoi Burom hauk pa brau kun brau min sim bakun